Hadin ke jing sha thang ka kali jong acting sim jong ka nobo so pho sim shim uba Ferdinand sim yong na kalyang ka sinjo ki rang ba shnong nobo so pho sim shim ringkan acting sim kila lumi ka jingalang ho upper straight kam jong sim banyakran halor ka ni ka jingcha hadin balawai ka jingalang uba box stone thongni ubade u secretary ka sinjo ki rang ba shnong nobo so pho sim shim habakran kilal pathai ku bor uloong manakal yang ki rang ba shnong no bo so pho sim shim ki penram jur ya ka jingle kam riu khlau jong ki ni ki brio ki bala pinjat pa thang dusman ya ka kali jong sim klem da tep kai ka daw ulo ong ru ba ka jingle jong ki ni ki brio kala pinjam ringiu ru wat ya ka hima namar kum kini ki kam juja kat hapo jong ka hima aga joga por ka sinjok ki rang ba shnong no bo sopho kila kentu jur ye ki bor jong ka an ba kin thwat mardor ya kom ki brio ki bale ki kam runar ban kem khnang ba nang ni shakhman kan num ja shu bat lada ki bor jong ka an ki kensting kan pen kharoi ye ki kam runar bat yo kan poi ka por ba kim salya shu ban shim wat ya ka jing em brio Senjuk yang ke nang senang juga himat bos kok. Ni dap tu sik bakrau. Abang Iwan man ya kenduk Yusem. I begitu kejing jia menin. Kejing sak thang no akali jong u. Tengi peramjur ya kini ki breu ke ba lek kum kini ki jajkam ke ba penpok ya ka hima. Namara kejing lek kum ne kalau ngajing sorem jungi kum ki nong kit kam senong kinong start senong haba kidan kum bini kijing jia pol jong hima te karpat ki bor halor baki deban simkhia kene ka banta ba ngin yu i baga long ka ra ka song suk san kham tam malian yong im bakan don ka jing suk ka mesim ka jong u nada don kum bini kijing jia halen jong acting imro odon pedeng kijing tu mesim ya kijing sensar ya ka hima sima ban pek ya kabah kametแต่เลี้ยงjungi kum ga senjuk gi non stasionong ni paramjur bat ni kondem ya kum gini benta ba kin cia kum gini cia po jong ga hima ka jongi wat la hadu ta ron li tamu acting sim nadu bo shinti de kam sim kumala khandai benai hadu ta ti ka bak su kedit kalong tang menina ka alkon terik dang step yui kubor kalau pau kunto bala sya kunjulor sya thang ye ka kakali hangte hakadong mau sentiu te ngim tip su lagi kadau te kajing sim khia jong sim mata kasgi la persang balum hikat tu kan ni kirang ba jong ka hima bania perkat ye kini jingjia baro te ngide persang bania perkat kata badru usim warai rikat ngi kirang ba snong ka bagi la khot kerpang ru yang ngi kum ki rang ba joka senjuk ru jong ka hima no bos chip bala kumno ka dor bar hima ansa penlong sian haunu bunai bunwan te ka wei ka bangi kum ka khubor ka bangi pha hang ne kalong bala kumno kini jingjia kim de shu banjia namar kini jingjia kalau thik kumba kibri ke long kiri klau kiri dusman kepala shu penjot ya kali dak batang ya kali kumto ada pet ke kum kadong kathan siu lap long kejing dia meringiu jo kadong kathan nama kum ni jing jia ngim jia meno tang mentah kat ukri jong ka hima kali kat jong ukri jo ka hima la sa thang kumto kani ka jing pendem ka bajur yaki neki do terang lapon gede lapon gede terang senam market ke kali la damio ya kali la mio yo briuru ban peniap ngas ngobon ong bakane ki barok ke jing jiang ni pendem jur la don ke jing bakla no sim hajin shangi ke senjuk ngim dei ban ngi ya sha liang yo sim la ne yano lada to usim ule bakla bali kaktin utlit lada ke jingtho one se office usim welcome riang subha ti bana simno da ba penjot kata ngi pendam juri kan ti nga ngas ku ong ba
kum ubriu pasencara po hima ula bandon gejing pak lanang ni nang cai ngim la bantit kata ti henre ta ko golong lada kidon kida gejing e us im ngatrai uklohi bania keren bania pendek ye te gejing e jirwat ikisnong gitau hapa sencara po joka hima ti ikerpat juru war kibon joka ange ui balok le aban IFIR tingi kum kasenjuk nisio makerpat jur gibru joka an bagi dia benar thwet bah banda syam ikini gibriu bale kum kini jekam kenang bakanom karoi lada bakla kani kinang karoi nagu kopor sikoi kopor hap kadu om don sim syu ban syang hapo hima wan uwe uting wan sa uwe un sa tinghi lada jia kum kini jejing jia lenter ti om takata wat kirang ba snong ru kisir ban sencara po snong ada om don senong om don hima om don disiko silru berkari berkejat benriu juga ri kasih jengi kan saduk kan sadam tingas ngeberong kum ka kubor ngapa ba ngakerpat jur ki buru juga an siubha ban penong singan penong security yos im juga da juga hima no bos sip kenang ba kanom don kano nandin nang ne sakmat titang kupta kubresigon